Dia ladon uwei ubriu spa. Bat ula cukup da kajan sau betu bat kajan linen bani. Udah lek pahu ru halakasmi. Ladon ru uwei unongkrong ubakerteng ulasaros. Ubala tap de kitok jaw. Ya ubala jubo hak kerdop jong uta. Bat ubala ju sngau kwa ban pen kedang yelade na ki lingkot lingkai ki baju hap na kami jong uta ubariu spa. Shisha wat ki ksau ki lajuan jiliak no ya kitok jaw jong u. Kala jati ba uta unongkrong ula yap no bat balaba no ya u daki angel syaka syadem u Abraham. Uta ubariu spa ru ula yap no de bat latep ya u. Ti hadu jok ula kmet ya laki kmat haba ula long haka jingkor dit bat ula yoi yu Abraham na jengai bat yu Lazarus haka syadem jong u. Ti ula perta bat ula ong. Ko kepa Abraham tu isne yanga. Tu pa ru yu Lazarus ba unwe ya ka kmut shinri ati jong u haka ba on yo pen kriat yau telit jonga na bala pen kordit yanga haka ni ka telit ding. Te u Abraham ula yathu. Khon. Tu ken mau ba mami kat ba me dang im. Melayo priang ya ki ki babha ki jong me kumju ru u Lazarus ya ki ki basniu. Henry menta hang ne yo u la pentengen ya mete la pen kordit. Na lor kini barok ru putet la bus kem ya ka kharai ka bakrau ha preng jongi bat jong pi. Bakumta kita ki bakwa ban let shashiliang nang ne shapi kimla. Lemni kita ki banang tu kimla wan shashiliang shangi. Ute ulaong. Haba kumta ngakerpat yame kokpa. Bamen pa ye u shaka yeng ukpa jonga. Naba ngadon sangut ki para. Ba un yo maham yaki ba yo kiru kin wan shakani ka jaka ka jingkordit. Nrei u Abraham uong. Kidon u Moses bat kinong itu rupa ai kin sngau yaki ken. Uti ulaong. Kumta kokpa Abraham. Henry lada uwei ni kinong yap un let shaki kin sakela kabamut. Ula yathu te hau. Lada kim ngap yu Moses bat kinong itu lupa. Kin nget ru wat lada mipat uwei ni kinong yap.